por ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Hadin ke jing yo jing shania na ki Kmie ki pa ki baju pa school ki khon ki ti de ki bus jong Sustainable Transport and Efficient Mobility Society hakalang ki school ki badan hajali ke sor shalong mentau snem ka society ka thmu ban panyar jing shakri na ka bantawan pha ki bus bikin a jing shakri sacha Kiwei pat ki district jong jala kata hajwai bada tura balese ha ki snem ki bansawan an sa Pyntreikam ru wat shakhap sor bad ha ki civil subdivision kat kum ka jing dawa jong ka por ka Chief Executive Officer Secretary jong Sustainable Transport and Efficient Mobility Society ka kong isawanda lalu hak jing akran bar kabati CTV kaliatu bag jing thmu jong Sorkar kalong mat panduna ya jing bon ki kali simet ki bujulet on bal shaw school ki khon khamtam shakathan lai mkhra ka balong ka pedeng jong ka puli puthi sor shlong kalong ru bak ladon ka jing perkhat jong society ban Pyntreikam no da ki boss ki bakhamrit ki batang khat prasid khnang bakin dubla ajing shakri shekishnong i bakhamrit ki surak Nomor baka jing dawa ikini ki bos ru ka jorbha. Da stems buses ki jongi ki yad haka social long shwa nimpat yo an expansion Kiwei ki district headquarters. Ti kumbalong menta ngi don rupo ki bus. Lai putli ki bus ni penyo aus nem arja apulai but lai putli ki bus ni snem. Ti 60 in total but yakini ki rupo ki bus ni ai ka school bus service ya ki like tali ki school haka social law but kumbalong menta usnem haka bakut jo usnem aja pusan ni la ban kita ni la ban ai ka jingerap ya khat khandai spa nrupo mud ki students ka bamud ban 1960 students ki ba avail ni ki ba long ki passenger haki stems bus usnem la dep but nakini kim drop hoteli ki bus sampho rio ki full time but southly ki spare ki bangi bo kawai ru gade ka bangi ai ka tourism department na ka benta ka ban ferry linya ka benta ki no man chok kai perthai but kini ki bus ru ni cater la ni pinpoi shaki school ki prepare kumala online ko lai ki school na ki dong but ki shlong ki lani ki localities ki prepare ha social long ti kini ki bus ru kumbalong menta ngi don arpho pratli ki 30 seater but arpho pratli ki 24 seater nga ko pa ni thoi pi ka plan ka ba ngi don ka ban one house usnem arjar apun rio ngitip baka stems na do ko bangis na do ko por bangis dang ho ha ka baning kong pilayo ihi bakam da don e ka response ni ka interest dan ni le se ka jik so shngan na kaliyang kikmi pa bat ki school ru ban yeshim betala ni ban snok tilang bat ni hinre da ka jing persang ting e ban da ka jing tre lang bat ki department ki prepare bat kumju bat ki school bat ki mi pa da ka ba ai ka awareness ka ba shai ni la pen long bon ki outreach bat ki registration camps nila yo ban nila kenjo ya kani milestone ka only p almost 2000 students who are using STEM service in Shillong City but kawai ka bang yo I ka dai ka chingshania jong ki Kmie ki pa na mar ba ka STEMs ni prioritize la ni bo Khmat ya ka safety jong ki na school ni bo Khmat ya ka smooth passenger experience ni ka jingshong kali jong ki ka jingshong jong ki ha ni ka school bus ka ban long ka experience ka smooth nat ka bam don ka no ka jingjia but ka ba kila ban poisok ha ka por ka ba biang ka ban long punctual but ka long ru ka service ka ba long efficient ka ba mod ba kam don tang ka we ka sniru ha ka ba pilong ba o ka bus ka khemwan ni long ka reliable service but ru ni don ki team na ni kinong peniat ki ba biang na do ki driver ki pangila train ki pangila verify ki ba biang na dong shadong but ki caretaker ki long ki ba monitor la ni ki pet perman ki ba jingo ki ba ensure ba ki khna school ki don happening ka jing shok shngan na do ka por ba ki board e ka bus na ki keu hakabas naka shnong la ni ka locality jongki hado ka por ba ki poi shaka school ka jongki te kini ki caretakers but ki drivers ki jongi ki don hapo ka jing peniat jong ka STEMs team ha ka bangi don ki team ki prepare ki pet ya ka operations la ni ka jing khoi ka jing suba jo ki bus ki biang ni em ki tayar ki shaka ki biang ni em na dong shadong ki technical team ni ka IT team ko pet ya ka to ka app na mapitip ka STEMs ka ka app based service ha ka bangi
ni penslur ki Kmie ki pa ban register online ban sewi ki fees ru online kadang bakadum don than kani ka transaction outside the digital option ti ni don ru ka team ka pe ki HR ni ka jing ban ensure ba ki staff jungi baro ki wan biang por but ki ai ka service ka biang uniform kin dei ban long ki ba khoi kadum don kanu ka complaints ma ki drivers ka kom penya jungi ki pas ru kan dei ban long ka biang badru Kiwei ki kawai ka dei ka customer care namar ba ni tip ba hakadu kanu ko service la kadon kanu ko concern kam dei ban Kmie ki pa ban reach out la ni ban yo ban kren chi ki bor ki balor ban sutho ye ki jing don kam ki jongki la ni ki jing ki concern ki jongki shpang ki khon ki jongki tingi don ka full time customer care ki phone numbers ki WhatsApp groups ki pangila thau na ka benta each and every bus service but ni sotu na bhadu menta ni yo ka jing Pyntreikam but ki Kmie ki pa but ki team jongi ki long ever ready dan ki long ki deploy ban yarap ban ban pinback group but ki khna school la don kanu ka jing kala ka route la ni ka jing penya jong ka bus nakawai ka sini kawai pa namar pitip kam long ka basuk pan penya ki bus ka social long ki school ru ki don ki timing lala ka jong ki sedang kam dei babaro ki school ki sedang ka jo ka por ki don ki routes ki bangi kereta ki ba na kham na jangai ki belong outskirts na ka social long na don light ko na don new long ki don ki kham na jan ru ti nak ta kada ka por bangi design ni ki routes ni ki jaka penya ni ki bus ru ni hap shim ya ka data ka biang bha ni ki students but ki Kmie ki pa but under dep kata ni design pa de ki routes but ki stops la ni ki jaka sange jo ki pas ni persang ru baki onboarding points ni ki points ki ha ki khna school ki kio ha ki bus ki here ki bus ki le ki ba shngan ki belong safe la to ki bus stop ki bingla shnaring kat ba ki PWD ki ba de ban long ki ba biang ki ban ka jaka re no slap na sni pat ki wei ki jaka ba ki pensange ki bus ru ki de ki ba biang namang itip ba khnang ban poi shaskul hakapor ka biang ki bus ki de ban stang hakapor ka biang tilar ki lagi pa ki baro ki bus le se shapo ISBT tikin legbe ya ki school ki bana upper shalong la na shamaulai kan long ka be adu kata ti na kata daw ni don ya ka very resilient parking system hak bagi layat nilai stock tilang nilai trailang but ki institutions prepare both private and government kadang ban bo ye ki bus hakapor minit haki jaka ki pelong kamjan shaka embarkation point na ni shakin ki shnong na ka ba ka bus kan stang tinga try pila yo ihi kuma po new shalong ni yo ka jingerap naga mati naga IIM ru ban pa ki buses shapo upper shalong ha po kanika Mamiti office, Mandreda office cuma bat kiwei tinggal alap bakani kalong ka biang ha ka system namar ki kina school ki poi ha ka por ka biang bat kam don kanu ka complaint ti kindiat shapang ka plan ka ba nang ni Khmat ho ni sultanat bang na yo ka jing Pyntreikam jong ki ba bun balang bat ka jing thmu ka jong ni hi ka dei bangin pinslur shu ya ki kina school bat ki Kmie ki pa ban pha I kon jong ki school ling ba ki bus namar ka ni kan yara ban pinduna ya ki private cars mo hi kali private na ki surok ha ka social kan pinduna ru ya ka traffic jam let's say congestion ha ka social but kan ai ru kan kam pelat por kan kam pinkelut por ki Kmie ki paru namar bangi yo ya ka ching tip na ki ba ka ki por step but ki por jan mit ki long stressful bhai ki namar kin ha pick up ki khon kin ha bet bo ki re shaw ki ban ha pedeng ni ka jing heng kali ka bajur ka long ka ba bun sin tiling ba ka introduction jong ka stems ni osno ba bun na ki hila smutanat but kum tang ban ai ka nuksai phi ka wei ka bus kala ban penja la ni kala ban replace ban shim ya ka jaka jong shipho tali ki private cars tilapi perkhat ya kata pin suthu pin appreciate ba ka space ka ba ka bus kan shim ka dei ka ba le se lightly ki kali kin shim ha ka surok tiladangi kam pin bo ni ka jing pin don kam da ki bus ban ni ki kali ki ong no ki two wheelers ni ki four wheelers kan yarap shibon ha ka ban pin kelut shu ya ki surok ha ka sor shibong man tip kan ki congestion kan ki issue ka bangi nilalap te na lor ka taru ki Kmie ki pa ki ong ba ka don hi ka savings ru ka jing kila kan save ha ka liang jong ka jing lut pisa namar let's say la ki let ki kali la jong ru ka jing lut ha ka petrol bagi ha ban
mo ban siu man ubadai lani laki kali taksi lani ki ai haki wei pat ki bri ban pen let bo skuli khon jongki ka niru ka dei ka don kanika feedback kanika jing pediang jongki pat ba hagi ni kisdem ki pladem ya ka stem sepas jing thmu ka jongi ka long bangin persang ban kampen bon namang ila yo ka demand ka babon haki registration ki pladem tang ha unius nam ila play registration ado January tarik ya ka academic year 2026 but tang ha kini ki khendiat sngi bala dep nila yo kumba khatlai spa mut ki registration ka bukan thup ya ki brim but ki bathamai kumjo tang ki bathamai ki mi ki parula poi kumba news pa mut ki bala pen iya ka interest ban pendon kam ya ki stems buses te nak ta kadaw ngidang le e ka registration anda ngila dep an le ka registration ngin sa suthu yakino ki school clusters ni ki individual schools ki pengilaban binbiang takeaway ka jing penkela la ni ka initiative ka pengila le ho muslim ka dei bagin sawan ra no yaki bas ki bakhamrit shu hapo ka stems baro shikata ho ni don ki 30 seaters ki 24 seaters ne ho muslim ngin se introduce ru yaki 18 seaters ki belong ko ki wingers ki bakhamrit namal bon ki shnong ni ki localities hapo sorshilong ru ki long ki bakhamrit ki surok ki kamlong khapkia la ni ki bakhamlong kim dah keluar tu kata-kata banyak ki kali ke bihe kan sa long ke berjenjar tini yo ikut ke feedback bagi ki bas ki berit ki long ki berap shibun tingi la persang ban propose ya ni ban wasutuna ban ong bagi la yo ke approval bangin sa procure ni ban thiet no ikini ki bas ki berit ru kunju te ban shukran kelum kumba live ho tali ki bas ki bethamai bat kini ki bas kin ngin persang ban saturate lani ban kat ban la ban pin poye ki sha khambon ki localities kin ong no last mile connectivity ha po ka sorshilong khambon ki school ni da thbu e ba ya ka te ka Don Bosco cluster ka belong ka we na ka ba Kmie atam hang te po lam khra than ki ti ya ka te ka cluster lagi la ban saturate lani lagi la ban kampen bon shu ki bas kidang watang ki parking space ki biang te kan yarap shibon ya ka jing ong no ka jing ya kali por mun step ki te ki than badru ha ka ju ka por ni smutunat ban ong bang ni don ka jing thmuru ban expand lani ban sedang no ka ni ka service sha Kiwei pat ki district headquarters ni ki shnong haka Meghalaya namar ba kala don bon ke interest ni la yo ya ka jing ni ong no ki petition ni ki proposal na bon ki school haki shnong kendong bat kumchuru ki district headquarters of course baro ki ban long feasible na benta ka service jongi tina kata ka daw ngin dang le e kanika detailed survey but depending on the demand and depending on the feasibility ni thmu at least hapo jwai ban hatura bangin stang no e ka stem service ho muslim ru ngin sawat e ka jing trelang jongi board district but Kiwei departments shakite ki district ru kumjo but let's say haki outskirts jong ka Shillong city maybe ki Kiwei ki civil subdivision ru ni laban stang hinrei ka tang ka por ka ban ya thu kham shai na man kumbang ong ka depend lot haka interest haka registration but haka feasibility jong ka service na man bangi su thu ban penya ki bas ru kum de ka besuk ka don ka jinglot ka ba khambon hoi ka sorkar ka subsidize shibon ni ka jing penya jing ki bas hinrei ka jo ka por ni kwa ban maintain mo ni ka quality jong ki ka standard of commuting should be good dai ban don ka no complain ki de ban ya thmai ko ki long ti nakaliang jong ka stems jong thmu ba ka revenue jong ni kan kham bon knang bangin laban kham kentiu shu ya ka jing Pyntreikam jong ki bas but in kham pin bha shu ya ka service ka bani ai ni ka benta ki knas ko ka monthly fee mo te kom belong benta ki don lightly ki slabs kino ngishim kat kum ka distance na ka jingjingai jong ka school na ka boarding point ka jong phi ti kino ki bayat hapo ka 1 kilometer ka by bus ka long khat arspa hapo san hadu 10 kilometer ka de khat san spa but 10 kilometer shaneng ka de khat praspa shibnai ti mentaru ngila hau ni usnem ni terwa ba kino ki basiu ba full ka ba mochisnem namar ba don ki basiu monthly don ki basiu quarterly hinre ni penshlo ki kmi pa ban siu annually ba na makata kan yarap ni system kan no ka kham smooth te kan don ka discount khendian na ka benta kom kite te sa kawai ru ko aban ong ba
la don ki Kmie ki pa ki ba don mo ki khon arbut langut ngin ong lo hakaju ka school lani Kiwei ki school ki ba pher ru kam le than ki multi children family ngin ong lo ki ba school ki pindon kam ki bus singi la ki don arbut la ki langut ki khon ti youngest child no khon khan do ngi ai no free ya kan ka service ti ka taru ka offer ka bingi ai kan namang so tho ka jinglo ki Kmie ki pa ro ka hambun la ki bun gi khon ki ba pindon kam ki STEM buses ni ki don 56 almost ki routes mo 56 buses so 56 dedicated routes don langi poi shaka jo ka jakaru teng ka lentiyat ka jongi ka long na shaway na man bangi hap kita ki stops ka prepare hoat ka dei ka ong ba ki don ki shlong ha ka sor shlong ki bangim patla ban kita kom ka shlong jaya than jaya bila wan kedu ini ha ki snem ki bladep an ong ba ka don ka interest na ka shlong jong ki hin rain na ka daw jong ka ki ba ka jingrit jong ka surok let's say bat ka jing min ong lo ka terrain bat ka mo ki ka komlong jong ka jaka sa te ka klemlong feasible ni bat introduce hadu menta hine kumbang ong da ka introduction ni ka jing pinpoy ki pas ki ba 100 ki 18 seater ni thbu bangin sala ban saturate no what ye ki to kishnong ki ba hadu menta ki bambat yo e STEM service